Kastet basok ke pibaro ki bapai yani ke video jongi hak meningkong nga aku bela ya pibaro ki pajba be jong kari kasih jongi par ngi scam ba hadin ba pipai yani video ba pin soba ban yarab lem yani hybrid ibron hak jinge ka karteng joini hybrid kadai sapi wan biang nong klau pad idang don sans nem karta kakmi jong i kadai kakong kill tisha nong plau but kesong kesa hakashnong tasor nong jermai kabaha papo kabulok sning kakmi jong i hybrid sapi wan biang nong klau kai thu anga ba kumba kalong menta ini hybrid imdan hakamet kapakot kapakia nado ba i ingding menta la prak nai benai iklem yo ban lej pha sumar shaka jaka ka badai nakadaw jong ka jingtu haka jing sha ki doktor kila batha i ban lej sha super care hospital ban pha sumar ya ini hybrid krang ban yo na ya kamet kaphat kapakot kapakia handroi da ka jingtu imban si ban pentia aying ban chupet kuntu klem la ban lai kumba iong ilai tu anga ba ini hybrid menta idon ya ta ka yu ka jingpang ka ba lakta ba i khamta ma pormit ba imi athia yo dem nakadaw jong ka jingdai bat ka don ru ka chaka ka po jong i ka balang snam bat jam bat dapat la pipet dak kmat la jong kalong ka ba ima du kata nakadaw baki la shu kum tu ini hybrid claim sumar mentala prabnai kimyo ban lai pha sumar bat ka jingpang ru ka nang jur ini hybrid man ka mi dimyo thia yo dem nakadaw jong ka jingtai bat la pipet bak po jong i ka don ru ka jingjingem ka jingjingem snam bat pini iru ba don ki jaka ki belong don kini ki kenja ki ba lang mo nakadaw jong ka jingbom sumar ba tenga nga kani ka por nga bo ka jing kerpat ya pi ki pai ba pi video ba pin sobalem ban yarap lem ni ikong kanang ba inyo na ka jing sumar ka ba biang manam tai khun jong i ban nga ru ngam la ban pai habang i dalo jong kimat ya ka jing long jong ni hybrid ban kermen scam ru ba pi ki pai ba ki ba yang ni tang ba pin ai min sim re ba pin lai ai nam ta jong ni hybrid kanang ba inyo no ya ka met ka par ko ba kia bat kunjo kermen scam ba akibat pai ni ke video mo kin bu ka jidwa ni hybrid kanang ba yo no ya ka met ka par ko ba kia kule shibo ni pi baro akibat pai video ba so ba ya rap lem ni hybrid ni na ka seng don ai ban ai pi ba ba anri tang jidwa ba pin don ka met ka par ko ba kia kule shibo kule